Check. Ini sedang nak ini kan jengrai perhem jengi kan ini kan. Por sedang nak nama jengrai ke ars pak nyep kendai. Nama jengrai ke ars pak nyep kendai. Pelong yang atrai udiang bala. Pelong yang atrai udiang bala. Kleng harut kiung tiba babha. Ban pur kite ban sei islabaem. Ban sei uso batre mensi. Kau yang teng yang kau kon kong. Bên lòng yaga atrai uding bala. Ban kleng harut kiung kiwa babha. Ban pur kite ban sei kislabaem. Ban sei so batre mensi. Trei atuna trei hapoka mensi. Bangani no ya kajing lombare. Bangan yolong ku riu bajana. Bangan yolek ban mishari jingshan. Bangan yoyin agan hijen jarun. Shadu Jisula Jingru Skelten Nadi Uding Batung Kulay Uding Bang Kila Kila Nam Berthay Drei atunan rei hapoka mensi. Bangan ino ya kajing lombare. Bangan yono kung riu bajanay. Bangan yolek ban mishari jingshan. Trei atunan trei hapoka mensi. Bangan ino ya kajing lombare. Bangan yono ku riu bajana. Bangan yolek ban mishari jingshan. Deju namdo kasih barang gandong.
singat yo bakor baper nan kong labo syado Jisu sayangi kajing suk jai asya buneng kan bi Rei atonang rei hapoka mensi bangan ino noya kajing long barim bangan yolong kung ubriu bajanay Shari Jing Shai Drei Atonang Drei Hapo Kamensi Bangan Ino Noya Kajing Lombari Bangan Yolong Bajanay Pangan yolet bat me shari jing shai Yang penting syu nomor jengruai bisis pa arpo Tu pha me yo man siam nomor jengruai bisis pa arpo Pa mameya mensimbada wajisuhi kajing preyo gading apa ya usangi Angel Iwan Utrai Jisu Hajing Kang Uyeng Uong Ngalajan Atrai Pa Revival Atrai Pa Revival Atrai Pa Revival Atrai Pa Revival Ai kan sedang swananga Atrai Pa Revival Atrai Pa Revival Atrai Pa Revival Ai kan sedang swananga Katkum kakulan Kamatun Syaba Unte naneng Ya mensimba Ku kabor uplay Hangi baseng Angel kirai tu Roy
jing sawa utrai jisu hajing kang yengu ong ngala janwan atrai pa revival atrai pa revival atrai pa ai kan sang shwananga gadum damon jo me un ba ben do ya ki ya ki nong yo bo neng ban ba sha Taking your gift Angel Kiruai Angel Kiruai Ini Ruai Kamjam Hajing Kang Atrai pa revival pa revival atrai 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 pa revival ai kan sang shwananga kumba mekula trai batra shapa kun hiar loy unong pentungnya rikla hagi gadai pun boy angel kirwai Atrai pa revival Atrai pa revival Atrai pa revival Atrai pa revival Ai kan sang shwananga Atrai pa revival Atrai pa revival Atrai pa revival ai kan sang shwananga Im tengah nomor jengwai ka balai spa pra nomor jengwai ka balai spa pra ngas ngos kem jisu ngas ngos kem jisu ulong jonga akaburom ble
ngayo mat pa jing pen im layo ba jing sius pa das namba kordor blasa yanga ngim teng dang ngas ngos kem Jisu ulong jonga akaburom ble ngayo malpa jing pen im layo ba jing sius pa das namba kordor la sayangan mentang abena mentang arwai yaro nong pen gat padang mentang apena mentang arwai yaro nong pen gat padang ngala Gashem Sumha You know I can jump Jing Bentang arwai Yaro nong pen gat padang ngala ai ngas ngeu sujai balu nong pen im ngam ngeu kuslai mentang ayai
shining up ngã xem tan chính phạt tăng ca chính ý mình ta ngã bên nào mình ta ngã ya ro nom pen im kat padang im men ta nga pen na men ta nga Boleh nam taburam cuma. Pengipan pau ke jengku belai nak kamta ke Senior Christian Society ke konhun jengki samlah po jengka balang ibala yalam yang ngi ke jeng ruai perlahan siem. Na kalian jengka balang Presbyterian lum siam ngi pedang sungguh ya pi barok ki para pengai nadu ki nong carai jengka balang ki dekot ke komiti balang ya pi ki long kepa ki long keme ki samlah bat ki heb ki baret bat ngi ai ku belai ya pi aga kerta ngajong Jesus Christ ba utrai. Ban ngi pedang sungguh haru nakam ta jong pi ki para banget ki badan ki weipat ki balang ki baidar rangkat bat ngi hakan ngapor ka jeng rangkat ka jong piru kanang pensingan bat kanang penerham ya kan jeng syakri blai bangi duai bau blai un yalam ru ya gi bentar ki badang sa jong jeng syakri ban ngi pedang sungguh haru ya ira bran pi pathau i balai dar rangkat bat ngi hakan ngapor ya ka ba insayo ban sam ya ka khobor nak tien ka jong blai dengan dia petang dak nambar jeng ruai ka ba ars pak knai penyo ars pak knai penyo Mensiam jonga tu penkentang sei ka baman par atrai. Bu ka jinglong khut ka beneng. Ha ka dot nut balaswai. Bansak koma leilei shawei wat asya. Bat hadin bangiladat banruai ka jingruai bro sautli ki dekat. Ngan sas ngobah ban kerpat iaitu memsan w1 swet. Ba in puli nak aktien ka jong blai bat banduai. Sim jonga do pen kentang sei ka man pa atwai ho ka jingka ko ka boneng agat ko nut ba las Bansai koma, lele shot, wayward gasha. Toy kitten wine, jig long will play, shawo, Ten quay ba hero shesha I got jing long cha me gone is till
chính em chán bạn nhà sẽ lo gồm con cả chính ôn lệ có sẽ xa cả chính em ya ye bài la con về thế Papa Shishan Papa Shishan Long Ban Shon Chilom Ban Me Abba Shoya Nga Ye Yom Abba Shlei Ben Ye Om I get Lom Abba Kendo Yalla I find it upon to ya ga jing long hold lamp Shua bengendet hublei ke jing duai ngan penpuli kat tu kini ki benta na ka tien ke jong blei ke bangila ban syam na ka gospel Yohanes ke nong beningkong ke khat beningkong hu besau ke khat ba khandai hu khat lai ke jo ka gospel ke nong balai ke khat ke balai besan ban riu nang ta ke khat ba khat riu hu khat phra ke khat ke balai phun riu bat ru na ka shiti ke nong rom ke nong beningkong ke khat ke ba arfuai hadu ke ba arfun riu Ikintin ki ba ongkum ne. Haka ba meningkong uladan uktin. Bat utau uktin uladan bat ublay. Bat utau uktin ulalong ublay. Uni uladan haka ba meningkong bat ublay. Da ulalong ki ay baro. Bat klam ma u. Amshim lalong ki ay ru kablalong. Ha uladan ka jing im. Bat kata ka jing im. Kalalong ka jing shai jong kibriyo. Uta ulalong ujing shai ubushisha, uban sawan hakaperthai, ubapenshai kibriu baro. Ulalong hakaperthai, bat kaperthai kelalong da u, penban kaperthai kamshim la ithu yu. Ulawan sheki ei laki jong, bat kita ki badai laki jong, kimshim la pediang yu. Henreikat ki bala pediang yu, hakitu ula aibor, banlong ki khun ublay. Kata hakita ki bangej hakakerteng jong u ki balakha om na kasnam lemni na kamon kado lemni na kamon ubriu henrei na ublay ujisu uliathu bat ulong hu shisha nga ong hame lemda khapat ya ubriu umla ban yu I ya kahima ublay ujisu uliathu shisha nga ong hame lemda khayo briu na ka bat na mensim umla ban lej hapo kahima ublay ya ka balakha na ka jong ka do ka long do bat e ka balakha na ka jong mensim ka long mensim na ba ublay ula I katta ka perthai kat ba ula ai tino ya lau khun balakha marwai bau ei ru ubangej ha u onam jat shu Henrei unyo ka jing im bom jukut na ba ublay simlapha ilaw khun sa kaperthai ba un penrem I kaperthai Henrei ba on pen im I kaperthai da u utaw bangej ha u on penrem Henrei uta ubom ngej ula rem lupa na ba simlangej ha kakerteng ukhun ublay blakha marway utaw bangej ha ukhun
udan ke jing em bom jukot, utati ubom ko ngu yo kun, unum yo i ke jing em, henrei ke jing bitar jong blei, ke yesa halor jong u. Kata kelong ke hok ublei, kepada ke jinget hau Jesus Christ, ya kita baro, bat ha kita baro, kat kibangai. Namar omdan shu ke jing yip here, namar baro kila lepop, bat kila du le na ei, ya ke buram ke jong ublei. Ya ki bala penkesan ei, da ke jing ai jong uken, da kata ke jing siu spa, ke bahau Chris Jisu. Ya uba lebu pau ublei, ban long ke jing penyesuk, da ke jinget ha ke snam jong u, ban pen pau ke hok jong u, na ke benta ke bamap ya kita ki pop, ya ki bala le menshwa, ha ke jing yaisha ke jong ublei. Ya ke ban pen pau ya ke hok jong u, ha ke ni ke por ke bamenta, bu un long u bahok, bat bu pen kesan ru, ya uta u badan ke jinget, hau Jisu. Lihat sengau ya ke pulih ke ketien ke jong ublei, tu ublei un kerku, nginyi lang khmat jong u, ha ke jing doai. Kukupa jengi ubah peneng ngidap de kejing sngongu ke bekrau ya ma. Namar keni kepor ke bekentang ya ke mesyak ni kum ki khun ke jong ma. Bengilak ban kiu keni ke yeng ke bekentang ke jong ma. Ban mani ban syakri ma. Baru ban syak skor ya ketien ke jong ma. Ni ai ngo ya ma bekat ni melelum lang ini kupa bengin dan keni ke yeng ke jong ma. Ni ai ngo ya ma ablay namar kejing it ba ke jong ma. Shisha kopa malai ini ki briu ki belong tang ki jing thau ki jong ma ngilong ki jong ma kopa ndai namar ka pop la penya khlat no nangi na yangi na ma kopa bat ngila hap kopa hakata ka bainong ka belong ka jing yap pen ban kopa hakaya ka byang de ka jing it blai ki jong ma mela pha ilo khun batang marwei jong ma u jisu ban wan shkne ka perthai ban yap ye pri nam ta ki pop ka jongi ban pen emini bengila balong ki khun jama bat dei tang ke jinget hau Jesus Christ bat ka kerteng ke jong u bon penla ban pelong pat ini ki khun ke jama ablai ni aingo ekani ke jing ai ke jong ma ku Jisu ni aingo namar ba melasha nam ta ki pop ke jongi bat mela kit no ko pa ya ki pop ke jongi haladi hi bat mela siu ya ka kuna ke peram da ke jing syayap halor ke ding pnalum kalbri mela jaw ke snam hangta dei ba ke jing jaw snam jama lama bagi pop ke jongi ni aingo ik e mlale nam ta jongi bat ni mani bat ni dam ya ma ko pa hakini ko por ko men sim ko ni aingo ya ma namar bahdu menta menang pen kendu ingi bat sisa try bangi ken mau e ke jing wan i ke jong ma ingi hak revival hak islam no husam arjar riu sisa pa bi ni i ke jing pen thmai ke ba ma mel pen thmai iki khun ki jong ma ko pa bi dak ba mem la pen kendo ingi de lo jong ben sim ba khu jong ma bat ngi i ko pai ka jing thau thmai ka jong ma iki jing em ka jong i iki yeng ki sam ka jong i bat iki em lang ka sa lang ka jong i ablay bi e preng ka jing al ti ka jong i ko pa bi sisa pa bi sa hisien pat kan ka perthai ko try kalai lam ingi bat kala pen baklai ka lentia jing i bat ngiru ko pa ila sedang no ko pa ha ka ban yai ni ha ka jing i ka jong i ma bat sisa try nila man khiat ka jing i ka jing i ma ablay re ba kum kani ko por ko pa ya ba kum ka balang nila rakhi ko pa pi kani ka revival week na du ka sngi ningkong ko pa hadu kani ko por ko menta ka de revival sunday wan ablay khmat jame kani ko por sahisian pat ban dem bat ban ker pot ya ma ablay kan mau ngi ablay wat kan tat no ngi wat ya lat ngi ko pa pi and they sahisian pat ngi dwai men isnei ban pen thmai ni dalau jong men sim khu joma pen kendu ni ko men sim khu e ka pop e ka hop bat e ka jing bishar bat irap ko pa de ka bor blay ge joma wa ku ki khon ge joma ko pa ngin phai shema de ka donot baro in IT lagi jing im ge jong shema bat men yo pat ban pen thmai ni o ki tu try ki pat shema tip bat ithu yema try tu pen kendu iki bikin yo ku try ye ka jing pen thmai ge jong ma bikin ban priang ye ma ku nong penem jong ki bikin mat ye ka jing it bat ye ka jing pen ai ge jong ma bat bikin man shakri tang ye ma bikin mauru in ku pa bi ngidan kam ye ka jing pen thmai ge jong ma khnang bangila ku pa bi ban im kat bakum kaman ge jong ma ya rap mar kata bikin sno tang ha ma meru tu bat scam ni de ka bor blay ge jong ma
O tu pen klanyi ke jingat ke jongi hema. Tu pen scam ru ika. Ya rab ko pa begin yat de ka bor ke jingkat shan jema. Khnang bengila ko pa i ban long ki briu ko pa i ki ba fikir ke jingat ti ke jongi ko pa. Mar bengi sngoth ko pa bau syaitan ke pop kan ke perthai ko tribe i ki taningi ko pa shiki ei ke bekenja perthai bat kum ki briu ko pa ngiyo i bet de ki khamat ki bekenja do ke jongi ringi wan hajan jema ni ko por ba men isnai si sin pat ban pen thamai ni ba men pli ki khamat ki bekenja men sim ke jongi begin yo i pat ko tribe ki khamat ki bekenja men sim ban yo i ke jing shisha ke jong me ablai ba melong ublai u i ingi ublai u wan ban pen emingi bat bangila si sin pat ko tribe ban priang bat ban yat pat hakilanti ke jong me ko jisu bat ban le e kaman ke jong me blai i limba kan ko por ngi dwai ken mau ker pang ko pai lo jong shakri jong me ko pa i pastor i bam melwalam ko pa i ban phlai ko khobor ka tien ke jong me hapning jongi ko pa limba kan ka janmi ko try i dwai ablai ban isnei ban pen sle lo jong shakri jong me du men sim ba khot jong me pen kan tang i u ko tribe i bat pen shat bor i u de lo jong men sim jong me bola ban phlai ko khobor ka tien ke jong me ko pa ka ban long shishat try ka ba mehi me kwa ban kren ko try hapning jongi ke ni ka por ko pa khna bangi baro ke bi sngo ke tien jong me laklong bangi dan ke ni ka jaka ko pa pi ke yeng ka bekan tang jong me ne shabar jong ni ka yeng ke jongi ko pa bin ba ki tendong jing swa try to kren begin yo sngo ke sur ke jong me ko pa begin yo pat try ye ke jing pen kendo ke jong me limba ke jing shisha jong ke tien jong me bat begin mi nang ni ringkat bat ke jing shikir khu jong ke tien ke jong me ko pa bi blai bi ni IT ke por badang sa baro ha me ni doangi pan de ke jing ke teng jong jisu nong pen em amen. Ublay un isnei ban kerku ya kajing pulie. Bat kumjuru ya kabasha skor ka ktian ka bakhoi ka jong u. Ban indan ka jingker ban ka baskamur ba usngap ya ka jikhot kerpat lamba ka jing ruai. Di lamba jong ka por ngan kerpat ya ka senior society jong ka balang ya ka bakin a ya ka jing ruai kerpang ka jong ki. Bat hadian bangiladap ban yo sngo ya ka jing ruai kerpang na ka senior society jong ka balang ngan sekerpat ya isketri jong ka majelis komiti bat kumjuru isketri jong ka balang ya ka bakin a ya ka jing pemana. Bat hadian bangiladap ban pemna ngan sa kerpat itu kirang ba bakin wanra itu kisenduk jinga ingo sini chakmat taka bang sa kerpat itu mem sanele dakhar ba in sapen gentang i gini jinga ingo
Reverend Chairman, kini kilong ki jing penbena hagani kapor. Hagabedai bat ka jing iseng kababot kata kalong hagapor nriu shiteng PM. Nadu kapor nriu baje hadu nriu shiteng nginyo iga jing ruai penremen sim manialam da ka senior CE society jong kapalang. Nginyo i chairman itun pesan HW Tham nangilam jing ruai master ki pongrup Pan pulis dang batuai Master Walambok pengrup inyo ban lum jingai ngu inyo ro gajing ruai kirpang nak SCS jong kapalang inyo I noyalap timan besan FS sau kemi inyo gajing penbena bat gajing kurku penwai kani galong gajing kentu ya pi baro ki para banget bangin ya poi biang sa hisin siya kani gajing seng ka bakhatdu jong gajing seng rakhi gajungi ikatayo ka bakirpang Jong ke Revival Week bagi Revival Sunday. Penganget bangin yo anang yo mat syusyu igajing kerku gajong belai. Langba ka ketien gajong u kapinang yo sngau hagan gajing seng ka babot ku belai sibon. Ki jing penbana Anam don jaseng thai jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society bat ki jaseng dong mentang singi. Hak jaseng Hindi service sa pentom kra hak por sau baje inong kren ilong teman masan at shwar. Hak jaseng English service hak por police bajar hak por sau steng inong kren ilong Reverend Miki Lalu. Hak met balang kata shipho tarik inyo sngow ya ka subject ka ong ka jinglong hok ukres kala penyo ya ka jing penksan jong ka jing em la pen shong nong rem na ka shiti shi kinong rom kala nong ka basan ka bakhat pra la pen kha na ka team ka jing penksan ban pulis dang badwai long imes karalin nong fon inong kran ya ka subject ilong master OJ Rentatyang ka Bible study Jong kapalang kalong haka singtho dieng hangni hayeng mani haka por nyo buji kumba julong. Haka jingduai jaseng duai mesi sejan. Kata khalai terek ban pulis dang badwai ilong Mrs. Yoda Fika War. Inong duai dien ilong Mrs. Gwen Simai Jerwa. Inong itu khana haka ni kasingi trai banwan kata haka khat sau terek. Haka jaseng kaba shibuji inong temen basan Man krau rumnong ibalong ru iteman basan jong balang pentom kra Presbyterian. Kinong itu khana haga jaseng step jong ka Junior Christian Endeavor Society haga ni kasini triban wan kata ka khat sau tereng hangni hayeng mani haga por nyo sipowa inlong imaster yarab borlang rani bat halang kerding branch haga por nyo steng inlong imaster P Kharlukhi. Ijing aingo kibangilalum haka life way
kani ko por hin yo ban kan tang ik jing ai ngo tong hin doi kumne pat a ublai ubok pa jongi ubam neng Iwan wan dem red khamat jome ko kan ran lengba jong kani kano faisngi Nyai ngwe yame nama ki jing snai ki jing kerkhu ki jing alam ki bastat ki jome ko trai ya ka bame mala ai yangi kani kalan bangin don kani ka yeng ka bakan thang ka jome ko kan ran bangin yo ban shakri ban yaro ban pandon burom ya ka kerteng ka bakrau ka jome bat bangin ngap ru ya ka jing shisha jong ka tien ka jome Isnai ko kan rat e ban kerkhu yalau jong shakri jong me ko kan ran ya ka ba melai yalam hagani ka por ya ka ba un yeng ko kan rat e sa shibet por ban phla ya ka tin ka jong me a kan rat yalam dalau jong men sim ba khu jong me ba ke ke baro ya ka bangin sayos ngau ko kan ran kan long ka jing kerkhu bat ka jing men toy na ka ban tha ka jing em ka jong i a kan rat mio i kom ka ni ka por Me ing ilong thang kinong pop ki ba kraw khamat jong me ko kan ran nyem la ban bhuri ai ru em na khamat jong me me long play oba don ki khamat ki ba nep ko kan ran oba la ban yo I ya ka ba jeliu tham jong ka donot ka jong I ko kan ran hakum ka ni ka khlep mat ko kan ran ngi da don kam ya ka bor ka ban pan thamai ya ka jing em jong I ko kan ran ongi don kam ya ka revival ko kan ran Ngidon kam ya ka jing kala ka bamot ko kan rat ka jing em ka jongi meo I ngilong thang kinong pop ko kan rat nrai ngi shu shania ban ngi IT hame ko kan rat bamen sha ko kan rat ba I bamen play ya kala chong ka jing isnai ko trai ya ka bangi ngi nyo ban play ya la ki jong ki donot ki man sim ya ka bangi ko kan rat ba I ngila ban IT thmai ya la ka jong ka jing em ko trai namar ngem tep ko kan rat kai ka ban jala shai la shisngi Ndai a kan rat la da kalong ka man jong me to thau thamai ki donot ki jongi ban long yang I kan rat ki jing thau ki ba thamai bangin yo mat ye ki jing kerkhu ki jong me kan rat ba E ha kom kan ka poru nyai ngo ye me ko trai ya ka ba me medang sha yang I ya ka bangin ai sha ka kham ka jong me isnai pan kan tang ko trai ba E ya ki ni ki jing ai ki ba ret ki jong I a kan rat ba E habang inu jori ki jing kerkhu ki jong me Kinlong ayu kun trai kini ki bangi ai shami kimlong ai ru em reis nei ban pen kan thang ye ki ko trai na ka ban ta ban pen ya shaprang ya la ka jong ka kam ka jong me hala ka jong ka balang ka jong me nang ya lam yang I ko trai nang ya lam nu men sim ju me ya la ka jong ka balang ka jong me baka nang la ko trai bi ban ya shaprang da ka bor ka jong men sim ko jong me sngo ko trai kini ki jing duai ma ko trai ki lat baro ki bangi pen sngo si ye me ko kan rat Nabaka kerteng ke jumi Jisu ngia pan ngengu ngia dem ko trai mentabat shedu kita pam cukuru amen Ki perbangit baro ka jing khlan bat ka jing tlat jong ki balang ka shong ha ki samla jong ka balang bat ngila yo I bat ngila sakhiru ya ka jing sakri ka ba kodor jong ki samla po jong ka balang ka senior Christian society nadu ka ba sedang jong ka balang bat hadu pa ni ka por lengba ki jing ruai ka jong ki bat ki wei pat ki benta bat kum ka balang I pen pau ka jing khublei na kam ta ka senior Christian society ka balang ba ki jing ruai ki ba sungtanat ki jong pi ka ba phila pen kan mau hapdang jong I ya ka jong itba ka jong ublei bat kita ki banget au Jisu kita ken yo alat em khublei shibon bat ba ublei ru unang kerkhu ya pi ya ka ba ma phiru pitang la ban sakri ya utrai bo nom pdim jing Jesus Christ ha ki por baro lengba jon ka por ngila poi sika benta ha ka bangin yo sgo ya ka khubor na tin ga jong ublei bat kum ka balang ngila sania ha ira bran pi pathau ba insakren ya ka khubor na tin ga jong ublei lengba kani ka no pha jong ni ka ski kum ka jing pani thu ira bran pi pathau ide I pastor in chance jong ka
Kenton Masar Pastoriat, ke Bahab, Hapo Jongka Putmodi District Jongka Mulai Presbytery. Pastor nak kalian Jongka Balang lembaga Inbalance Committee ngi pedang sengau haya pi. Bat ngi kumangla duai ba ublei uladon kat bat pi ka jing pen krek ka jong pi. Di kermen skamru ba lembaga ni kapor. Ba kita ka jing pen krek ka jong pi ublei un kershan ya pi. Bat ngi ngej skam ba mangi baro ki ban skap ya khobo nak tin ka jong blei. Kan long ka bor nak kam ta jong i. Hak ba mangiru nginang la ban ya saprang. Gom ngi khun ka jong blei. Te haswa dengan yo sengau ya ka jing keren na ira bren pi patau. Ini arwai ke nambar jerwai ke ba sispa arhupra. Sispa arhupra. Mensim bakut ublei. Mensim bakut ublei badap da jingai ai. Menkendu nga bapop. Yo ha jingjot, yo hapop. Yo ngan hap sa jingjot. Yo pentim pentemai. Hapo donut jonga. Doyalam nang hikai kun ublei ngan yo long kum tu borol. Lai tu lagi dekat angkat bakat tu koros. Kajing ruai ke basis pa arupra. Men sempai kuyo play badap daje ai pen kendu ngabapo long an apja jingjo do pen my heart no joy I show do ya la na ye gai pun hu lai ngan yo show men simba koi nan neng wan Ben good ben can dang no dang you playing on your do ben my heart no joy I show do ya Kebanyakan orang ini aingo yo play ni kelat ke bau punyo ini bangilap ni don lang ni kejeng ke pakentang ke jongu banginyo ban mani ban syakriya ke kerteng ke jong trai belong dong pen im jongi Jesus Christ. Pastor chairman bapnyat ikani ke jeseng ki weipat ki pastor ki belong ki kpa ki jonga ki jeng syakriya ke kam ke jong play kinong syarai jo ke balang ki khot jo ke kom ti balang ki phi ki long kmi ki long kpa ki khon samlai ki hep ki berit ru kum jo ai ko play pi baro aka kerteng badan bor ke batiang tam ke jong trai u balong nong pen im jongi Jesus Christ. Aban pau ke jing skongo ya ke balang presbyterian lum siap lembaki evangelistic committee ke balang kenmau biang ya ke kerteng jonga
ban penyo banta kini kano pai ski kham tam lali gadeng ka ski ka bakrpang kari Bible Sunday on ra ru ka jing ngai khu ble ri Bible Sunday pi aga kerteng ka baki kho si baro kindem krup ka kerteng ka bot khli implashna ka kerteng ka jong nong penim jeng Jesus Christ ngalai thu hala ka jong ka balang kham tam ka komiti balang bangadon program ringkat bat pi kini ka pon ka liang jong ka komiti balang kabayeng hi na kabenta kapalang Presbyterian Kentan Masar ngawanra ya ke jing hublei ke jong pi sa hisien pan hublei unlong lam ringkat bat ni hublei kurku ya ke benta ke ba pi pila yo ban pendep ya ke tayo paru shi tayo ri Bible week bat ya ke ni ski hi baru ko wem kabenta na ke jing ke jong play ke jing lap ya ke ni no pai ski bat kata ka bangila ban syam na ke jing ruai sam ka ba propusan na ke khot ka ban rio Kasam ka ba propusan ka khot ka ban riu ko ong yekin yekin tien menam penim pat yangi baki breu jong me ken yo le kemen hame men om penim pat yangi baki breu jong me ken yo le kemen hame len kur khu yin ka basngap sha skor ka tien ka im ka jong gin le chu ble ka jing duai tring ya duai Kokpa jing bhap neng iban hajan jome blay bal thau melong blay bal penlong yangi hak jing seriem ke jome hi ken ko trai mela kwa begin ya tringkat bat ngi bat me ngin im ke jing im ke bapen sko bhaya me an re ka pop kala pen sakma no ingi na me ka pop ka pen jingai no ke jing dei ke jing lembat me are ngi sngongu lama ke jing yap ke jong khun ba it jome Jesus Christ Lord ke ding pna bala pen ksan yingi ki priu ki bapop ki batinget Bangilaban wan hajan jong me kum ni kum bangilong. Bangilaban khot ila di bangini ki khun ki joma. Bat bangilaban khot ime kupa jingi bahab neng. Ko try habangi don kini kapor ban sngap an sya skor ki ktien ka ba im ki joma. Tu weng ye ki jing perkhat ki ba kin jabriu baru ko try. Ya rab men sim khut yo e ka ban ya laj doj ap deng jong ye kini kapor. Ya ka bangilaban pediang ye ka ktien ki joma ka jingyem ki jongi. Kan mau korpang yo syakri jome ko try bedeng jing pen krek ke jong umbela keren ye kan ke ktien ke jome try pen kentang ye ka wei pa ka ke sintur ka ban mi no ye ka wei pa ka kentien ka ban mi no na ka sintur ke jong pen kentang yo thuli jong pen kentang ye u kum ne kum ulong try ye rap yo bukan long tang kum ka kor jong jing pen sawa an re ki ktien ke ban mi na u ken long da ka jing tip ka jong me hi ka borom ye ai shme ko try Pediang ni jing duai nya pan da ka jingai. Aka kerteng ke jong trai u balong nong pen im jonge u Jesus Christ. Amen. Kani ka jing ruai sam ka ba propusan na ka khot ka ban riu kani ka jing duai jong ne unong tho ye kani ka sam bat ka ta jing duai ha ka dur jong ka jing kli menam pen im pat ya laki jong ki breu Bakin yo ban syat kemen hame kata kalong ka jingkli hadin bakilawan na ka jinglong mrau nyau pausnem nari Babylon kiwan pai shila ka jongkari kiwan pai kumbakilong bat kiyo i ke baro kibala jot kibala pra ha ka jinghim ka jongki unong ruai sam ki breu ki pet ya ka shabar ka don ha ka shnong ka jongki henrei unong ruai sam upet ya ka mensim jongki breu upet ya ka donut jongki breu kibala slek ki ublay uyo i ya ka jing im jongki kumba kilong ki don kam ningkong ya ka jing penem ha ka mensim jongki ki don kam ningkong ban yo mat ya ka jing penem ka jong ublay sa sisian pat ha ka jing im ka jongki ka long ka jing duai men om penem pat ya la ki jong ki brio knang bakin yo ban shat kemen hame ka dei ka jing duai ka bala ai tilot ka dei ka jing duai ka ba mi na ka donot jong nong ruai sam ka dei ka jing duai ka ba don kam kerki ya ka jing penem ka jong blai ka dei ka jing duai ka ba kta ka donut ka jong blai ka dei ru ka jing duai ka ba poi sheki tundong skor ka jong blai ka jing duai ka ba mi na ka donut ka ba tngan ka ba sliang shisha ya ka jing penem ka jong blai
Nong rai sama wo pei ya ka jinglong jingman jong ki breu ha ka bukum ka por uyo i ya ka jing sentuh jong ka jinget ka jong ki uyo i ya ka jing pendap rukom ha ka jing syakri blai ka jong ki uyo i ya ka jing le bam sut nyo ka jong ki ha ka ba syakri yo blai uyo i ya ki kumba kilong ka jing bam sut nyo ka jing pendap rukom ha ka jing syakri blai ka pau ha ki kam ka jong ki ka pau ha ki ba shamar jong ki dei na ka takadau trai uong niu nong ruai sam try penem ti yaki kiwan syaka jing syakri blai henrai ka dei tang ka jing pendep rukom ka ba ken jabrio uyo i ba kita ka jing syakri jongki u blai pediang uyo i ba kita ka jing syakri jongki kampen sngoba yo blai henrai ki brio ki long tang ban pen sngoba yalade nong ruai sam habau duai yaki ni ka jing duai menom penem pat yala ki jongki brio Ukran ya ki breu ki jong ublay ki ba menshua ki la yomat ya ka jing penem Ukran bat menta bakin yo sa shisin ya ka jing penem ka jong ublay hato mangi ki ni kisngi ki ba menta ngim don kammo ya ka ba kom ka di ka jing duai ngim don kammo ya ka ni ka jing kerpat ka jongi hakmat jong ublay ka ba kom no ka jing syakri blay ka jongi ka jing kali kalong yanga ba yangi Kajing syakri blai ka jongi ublai pediang sngoba mo yangi. Ublai sngoba mo ya kajing syakri blai ka jongi. Ublai sngoba mo ya kajing duai jongi. Ublai sngoba mo ya kajing ruai ka jongi. Ublai sngoba mo ya kajing yadai ka jongi lembat u. Kabangi don kam kalong bangin pej bat man kemi ya ladi. Habangi syem bangi pen sngoba ya ladi. Tang ya ka basyabar ka jongi. Ni don kam ya kajing duai. Try penempat yangi. Benim yangi kumni kumbangi ngilong kadi ka jing duai ka ba mi naka donot ka ba thingan yo blai kadi ka jing duai ka ba mi naka donot jong breu uba don kam kerke ya ka bor ka jong blai uba don kam kerke ya ka jing penem ka jong blai uba don kam kerke ya ka jing rop ka jong blai ni don kam ya ka bekum kidi ka jing duai ele jau duai ya ka jing duai kading na breng galahap ha kato ka jing kenya ka ba ki ai Kajing duai jing ki apostol kalala ban penyang ya ki breu ki batko kata ka kajing duai ka bagi don kam hagi ni kisni ki bamanta kajing duai ka ba don kam yo blai kajing duai jongi ka bangi kwa ban pai kerpang show blai bat kini kajing duai ki jia khat rus nem menshua Nadu kari Bible centenary ke balong hamai rang. Kijing duai jong ki breu kat riu snem menshua. Hage snem arah jan riu. Kapan kelak hongpong ya ki yeng kisem. Kapan kelak hongpong ya ki snong ke jongi. Kapan kelak hongpong ya ki balang ke jongi. Kadai ke jing duai jong ki kemi ke bayam ke bajaumat. Kadai ke jing duai jong ki kpa ke bayam ke bajaumat. Kadai ke jing duai jong ki khon samla ke bajaumat. Kadai ke jing duai jong ki hep ke barit. Haba ki dem hakmat jong Boleh kuat ke jingkang juga banding kan rus nem mensyua. Ki beri ki bam jupoi jeseng ki pai show play ki beri ki badan hapeng ki jing im ringkat bani ka perthai ki pai show play ki beri ki bala yat ringkat bani ka perthai ki shem ke jinga kendo jong play namar don ki baduai don ki bayam don ki ba pai kerpang show play don ki bala yo ya ka jing penia sok ka jong ki badu play balai khat rus nem mensyua ki jing duai ki ba yo bor balai khat rus nem mensyua ki jing duai ki ba yo mensim balai kan rus nem mensyua ki jing duai jongi ki ba poi ki skor ke jong blai kat bagi jing duai benta kim ai jing hun wat tang yau nong duai lane ka nong duai balai ki jing duai jongi menta kim ai jing hon yang i ki ba duai ka jing arta tien kawan ka jing bam ngai ka kersoi bateng teng ki jing duai ke jongi ki kot tang ki sat jong ki yeng ke jongi ki kot tang ki sat jong ki yeng bani ke jongi ni don kam ni ka jing duai bau ni unong ruai sam uduai try pen empat ya lagi jong ki priu baki priu jong me ken yo ban shat kemen yep hame ai ngo yo blai ha ki to ki khat rus nem ki bela let no ai ngo yo blai na do ka snem ara jan riu ka bang yo ya ka Bible centenary kala por stat ha ki balang juga ri khasi bat janti ka ba it ka jongi om tang ha ki balang ha ki snong ki dong ki jongi kala don ka jingkla ki breu ki ruai ki breu ki duai ki breu ki it ban shakri yo blai ha ka yeng ka ba kentang lan ha ki yeng ki sam ki jongki Syaka presbytery ka banga ngatrei
Hagisnam kibalalit no kamaudem presbyteri. Kaladan ko ay kabalang presbyterian maudem kabari kami jong ka presbyteri maudem hibarok away. Ngalayolat pan ay kajing syakri kitu kujaka. Bat na kutu kabalang lami uway u pastor u badonnam hakarik hasi jongi bat kakerteng kitu u kadai u reverend liar sordar. Hakajing plasya mensim kajong u ong ye kini kikentian. Shua bagi breu ka snong maudem kin long Kristan bat mangaru shua bangan long Kristan shua bagi breu kin priang ya ka jing penem ka jong u Jesus Christ shua bagi breu kin itu we u Jesus Christ shua bagi breu kin mat ya ka jing kerku haga kerteng jong Jesus ong uni u syakri jong ulai haga por bampot priang ya u Jesus uang aladai ban lek arsin shisnam bangkit kapisa ka babun syaus im ban ay namar kadai kabalaju ya kabalaju yo nak bentak itu kibale kams niyo wangalara ya kan kapisa kabadai ka fine lane ka kuna ya kinong le kams niyo hasnong da kababurom ikinong dikiat ya kinong le aurea ya kinong kalai kibale iki kams niyo baro kasnong kaju khot hajar kaju dan kuna ya ki ong niyo syakri jong blay arsin shisnem ngara ya kata kapisa babuan kum ka khajana banlik ay shaus iem rehadien baki briu ki pediang yau jisu kinong ying ki pediang yau jisu kasnong maudem ka pediang yau jisu uong naduk kata kapor Shiting karu, mdon kunasyo, bat ngam don kamsyo balik ay kuna syausim, namar bamdon jings niyo syo hasnong. Ngim kwa ya kata kri Bible. Ngim kwa kita ke jingjia hagi yeng ke sam jongi, ngim kwa ya kata ke jingjia hagi snong ke jongi, dan kuna kat badan fine ya ki kat bangi fine, daki spa daki hajar tingka hari ya kabakat do kabangi don kam kalau pen itu ya ki weu jisu, habakila pediang ya ka jing penem ke jong jisu, habakila pediang ya ka jing penem ke jong mensim bakoi, mdon kunasyo, kei baro ki kel. Kadi kata kebangi don kam. Hake jingim ke jongi. Uniu nong ruai sam. Uduai yakin nyau teliki mat jing duai. Hai nega sam kaba prapusan. Kaba ningkong kaba uduai kalong. Menomap yake jing baman jongki breu. Kaba ar kalong. Melatap no ikipap ki jongki. Kajing duai kaba lai kalong. Topen empat yangi. Kajing duai kaba saw kalong. Menom bitar yangi junam. Kajing duai kaba san kalong. Memen pen pai pat sa sisin yangi kajing duai kaban riu kalong pen yo hangi kajing isnai kajong me bat kajing duai kaban ingkong kahok kajong me kan yarap ingi bangin liak benyat hapo jongka kata kalong kajing duai kajong nakaban takari kajat ben riu kata kalong kajing duai yaki briu ke sisin kaski kila itu uai ublei bat menta ki pailendet no blei Kapor bonu nong ruai sam, utho ikan ika sam prapusan, kari kapor baka jinglong bensiam kalahir, syatrai kari kapor kabaki briu kim snothu shu ya ka jingyem kabakan jaman sim, kari kapor kabang ilak ban ong baki briu laki yap laki impim lak shu ban itu. Lara supay ya kabasyabar i kumagalayap hanra lada kta akamet ka jongki kidang don malu mala ka jingyem. Kadai kabakom kata kapor, kabayap ruem, im ruem, shit ruem, dita ruem, kasus aj belum. Yo kalak banlong haga jingyem kejongnya, kejonga, bat kejongpi, kasih ublay kadai kejong ublay, ningkong hadu si palay de kababuram kadai kejongar ringkat bat kapertay, ni don kam ya kejimpenem. Kaba mentah ni ai syakakam ke jong blay de kaba buram da kumne ngi peno iki kti ke jongi lasai kada jong ka pertai sada kumne ngi penapat ngi don kami ke jingkelah ke sedang lagi uni nong ruai sam haba uduai sedang ya laje uong ningkong ya lade pat haba uduai kalong ke jingkerku ya ki weipat ketien ke jong blay kapan kan mau ru yangi ya kene ke jing shisha syapang ibat robans
Ivan Roberts ke bakakien ke jong play ke thu ni udem kho siu ban duai bat kari Bible kagas nem khat kendai spa sau khat kendai spa san kalawan hari wheels bat Martin Luther de way na pering kinong duai bat haba ma u duai ki breu ki tip ya ke jing duai jong Bat snap ki brio bagi kenduk yu Martin Luther ki ong ya kini ki kentien sya ngan bu hakatien pareng wong there comes a man who can have anything he likes to ask from God. Hang ni lawan ubreu ubau kat bau pan na ublei ai ya ka jingpan ka jong Martin Luther la ublei ai ya ka jingpan jong Martin Luther la ublei ai ya ka jingpan jong Ivan Roberts la ublei ai ya ka jingpan jong Elijah ublei ai ya ka jingpan jong nong rai sam balei bo blei ai ya ka jingpan jong ite balei bo blei ai ya ka jing duai ka jong Don lightly ke bau ne unong ruai sam upan khat mau ya ka jing dei jongki bat ublei shwa ba ki breu kin yo ya ka jing penem unong ruai sam ka baning kong kalong udwai shapanga pop bat ka jing bamman jongki breu kata ka jing duai ka baning kong ka jong u ngin sham ya ka kentien ha ka jing ruai sam ka ba prapusan na ka khot ka ba arong melatap ya ka jing bamman ki breu bat melatap iki pop jongki baro unang ruai sam usngau thu kapop kadika pop hakmat jong ublei kapop kalong jing ijli hakmat jong ublei kapop kalong jing sakma na ublei unyai krokti prasha yeki pop jong ubreu bat jong kabreu kata kadai ke jing batai shapang kapop ubreu haba usngau thu bau shakri ublei uba imbat uba shisha Kabanding kong kabau blay ule haga jingim jong ha haga jingim jong pi un kdo kti ningkong ye ki pop ki jong la kabari la kabapau la kabakiwe ki tip lerem kiwe kim tip andre blay jong uyo bat hakmat jong blay kapop kri ka jing ichli kapop kalong kabakrautam hakmat jong blay Ublay mlak ban syak ya ka pop ya ka jing eutung ka jongka ublay mlak ban syak ya ka pop ya ka jing cerkai ka jongka ka bi ka jongka ka bala pelong ya utrai jing Jesus Christ ha ka gospel Markus ka lanong ka bakhatsan ka khot ka balai pusau ban pertai ki kentien ki balung tam Eloi Eloi lama sabakthani ablay jonga balay bami eno yanga ublay habau jungo hagatu ka por ya lau jongu kun umyo ishu ya ka jingko jongu umyo ishu ya ka hok ka jongu umyo ishu ya ka jingjanai ka jongu andre yo ya ka pop jonga ubayeng ya ka ni ka por but yo ya ka pop ka jongpi ublay ubitar ya ka pop Ula play kalat bagi breu kin yo ya ka jing penem hagas nam ka jong Jesu ula play kalat bagi breu kin yo ya ka jing penem haga gerteng jong Jesu haga testament ka barem ublay kalat bagi breu kin yo ya ka jing penem haga gerteng ka jong ublay ndrai ki breu ki mon bat ka ei ka bala jia nakani ka khot ka babut ka jing wai sam ka ba prapusan ka khot ka balai Maria dep bawang menom mahap no ekipop ki jong ki breu jong ma menom tap no ya ki jing bomman ki jong ki bat ka basa kalong men bitar sa men ochna sa men bitar sa ela ki jong ki breu ken mau ka we ka bo blei ule ka jing jong ulong blei uba isne ulong blei uba map ulong blei uba khot shaka jing penem andre la ki breu ki le persya ken mau ka ketien ka jong blei ka kren arsien ya ka jing bitar Bachisin ya ka jing otchla ya ki nongpop ki bantre ya ka jing kalapamot kan mau kata ka jing shisha ni mani yo blai uba jam not ni mani yo blai jongi uba khot sai khot hadu ka ni ka clip mat sha ka jing penem ka jong rai tang ka wai ka ktien ka jong blai ka long larang yai pen ka jing pitar jong blai kan lap yang uni nong ruai sam upan kan mau men bitar
men ochla men bitar hagaju kad khot Ukraine arsin ya kajing bitar Ukraine shisin ya kajing ochla namar ba ki breu kitip kai kajing khot jong blai ki breu kitip kai ka pop hakmat jong blai nrai ki yai im ringkat batka ki yai thia ringkat batka bat ki melen ringkat batka kata ka kajing bitar ka jong blai ka wen kajing shisha ka ba pipin lap ki para banget ki para mensim ki ba kodot ka ba pipin lap kalong wisaya ru sngotu yaladi ka wei kalong haba pi jan show play kat banginang jan nginang jan show play ka wei ka bangin yo I kalong bangilong kinong pop bat ni wan jan jong play ba khoi bat ka wei ka bangin le kalong try map iki pop ke jongi kat banginang jingai na ublay kat banginang sakma na ublay ngien nom yo iki pop jongi ngien nom yo kum bangilong ublay laru yai kti iki pop jongi ngien nom la ban yo namar ngin don shajngai na ublay namar ngin yai sakma su ya ublay nrai ka klip mat ke baywan hajan jong ublay kan mau tang gani ko bi jing shisha aga klip mat ka ba pi wan hajan jong ublay pin yo ning kong ya ka jing khot ka jong ublay pin yo ning kong ya ka hok ka jong ublay bat aba pi bet yaladi pin yo ya ka pop ka jing pam hok bat pi don kam lan ngi don kam kerki ya ka jing penem ka jong ublay ka tien ka jong ublay ka pen kan mau ye namar baro kila le pop bat kila du le no ya ka buram ka jong ublay ka shithi se ka nong rom kala nong ka balai ka khot ka ba ar polai kata ka de ka tien ka jong ublay ka pen kan mau yang ye rinya aingu ublay jong e haban yawan am julaban klat ya ka por I Bible ka bagi priu ha kitu kesnam arjan riu arjar nyo arjar praseneng ka wei ka bagi le ki wan ban yam hakmat jong play ringkat bat ka jing duai ban map no ya ki pop ki jong ki kata ka jing duai ka basau I tam ha kita kesnam ki bele no ndon jing duai ka bakom ka to kajing duai ka ningkong ka bagi priu kalong ndai ta makami na syuntur kami na kadonot ka jongki bat kata kalong try map iki pop ki jongi kiyam hakmat jong ublay ki wan na kajing snauret hakmat jong ublay bat haba ki wan ban duai hakini ka yeng ka bakentang ka jong kilet pai pat shala yeng ki priu ki batmai ngim kwa mo ya ka bakum kata ka jing yem jongi sakat nusnam ka bagi nang syongsa ringkat bat ka pop ketiin ke jong play kitab Jeremiah kalau nong ke balai puai kad khot ke balai pusau ko ong ye kini ke kentien namar ngan map ye ke jing bam hok jongki bat ngan ken mau su ye ke pop jongki ka promise ke jong play nak benta jongi kalong katakan ka bangi don kam ban kam nong kenti kom ke banget melamap no iki pop jongi bat mem ken mau su ye ke negasa ringkat bat ni adu ko nega klip mat ka bamenta ka sa ringkat bat ni adu bangi let no naga diga perthai klem yo ya ka jing map no klem yo ya ka jing penem ka jonge ki para bangit na do ki baret hadu ki berasan tungin yet ya ladi ha ka bakum ka di kapor compare pila long kristan sau pos san pos nam compare pila long kristan lai pos sau pos nam compare pila long kristan palat ikin ru pos nam resya ha ka ni ka no pai sngi bangin yet ya ladi bat ka jingkeli ka bab ngi ngin jubab kalong haka kitab jong Jeremiah kalong ka pra ka khot ka arupo ko ong ka ayom ot kala dir kaliur kalawai bat yangi ong pat shimla penem ngilati kenamo bangina yo ya ka jing penem ngilati kenamo ba ka jing penem ka jong Jesu kala long lem ringkat bat ngi lem dangi tikna ka don kam yangi ban pen tikna ladang yemle kumta shisin kasngi ka jing bitar ka jong blay kumbaong kana ka jing ruai sam kan lap yangi kan lap yakinong pop kan lap yaw nong pop ubam tre ban kala ka bamot sakat no ubo blay unang pli kilat na ka banta ka jingim ka jongi ka syong yangi ladang imon wat ban kam nong kenti no menta ya ka jing penem bat ban pan map no iki pop ke jing ka benta ka baar ka ba uniu nong ruai sam udwai kalong unong ruai sam udwai syapang ka jing paidien ka jong kibreu
Ublay ula kren syapang kajing paidin ke jong kibriu. Ublay kren syapang kajing sakma jong kibriu labon bon sin. Ublay kren syapang jong ki hari ka masngau si kalong kibriu kim snap ya ublay kim snap ya kajing sakma kim snap ya kajing paidin hadu bau ublay kajing bitar kalap kajing im jong bad wa ya ki hagakti jong ki nong syun bad ban ring brau ya ki syakri Babylon nyau pau telikisna. Kari kapor ka kibriu ki paisa dadian ya ublay. Da ka baburam ya pi ki besyong sya ka jia seng la nga keren ya pi bat ban pai ya pi da ka ling kedong dadian pi ngau kum no yang a. Ya ki pastor kini kinoy alam da ka baburam nga pai dadian maap ya kata andre ka jing ya keren ka basisha mjudon ka jing pai dadian balarang ki pai dadian ong ka lei ka insol ka jingle mele ka jingle ruk ka jing pendap rukom ka batang ka bapau syabar ka bakat notam ha ka jing dei jong ibat ublay ngi don kam bantip nadu menno ka bangi ngila pai dien ban nadu menno ngila sakma na ublay kan mau bo briu bat ka briu ka baningkong ka bakistang ban pai dien ka long ki petri na ublay. Haka kitab Genesis kalau nong kebalai kot kebakandai kecin ke jong blay ko ong te utrai ubau blay ula kot ya Adam bat ula ong Adam medon syae kadang-kadang ke jingkeli ke jong blay nak kabantau Adam haka kitab Genesis kalau nong kebalai kot kebakandai Adam hae medon ublay pitarai umtip kai kabelajia ublay tarai umtip kai kabelajia haka jingim jong ublay tarai umtip hangnu Adam udon ka bau blay lembaga de jingkeli ukwa bau briu ka briu kin slotu bakila sakma now blay kata ka de jingkeli jong blay Adam medon hae ubriu ula banong try ngala sakma ngala ja no name try ngala pet ngai name ukwa ya kata ka jubab rega basnosi kamlong kumta ngipen kesan ya ladi kat nungut na preng jongi ki bayai pet jengai nau blay na ka yeng ga bakentang ga jong blay na ka jing syakri ga jong yo blay kat nungi jengai ha ka jing dei ga jong lambat u blay rega wei ga jing sisya ka bagaktin ga jong blay ka ong ka pen kan mau yangi ha ka shiti ga baning kong ga jong Petros kala nong ga besan ga khot ka ba pra ka ong uta u soitan u balong kum using u bakerhu uba kwa ban ngut teli yano kari ka ktin ke jong blay ka pen kan mau yangi usaitan kumusing ukwa ban pek uno ubala sakma naka ying ke jong blay kino ki bala sakma naka jing kdup ka bas at ke jong nong penim ong ka ktin jong blay usaitan ungut teli ya wakumuta kito ki baju pek ya ka National Geographic lana kito ki Discovery Channel abai pek ya ka jinglong ka bakar pang jo ki marat using kawai ka bakile kalong kipet kanu ka kanhun jong ki jaj marat lada ki long kidu ki jaj marat ru ka bakile ban bam maki kipet shaw ayu batolot tam na ka ka kanhun bat ka baar ka bakile kalong ki pen sakma ya ki marwe bat hadin kata kitar ki penyap bat ki bam ya ki kendom tre ban be lang ha ka ka kanhun kawai ka bakile kalong pet yo batolot tam na pedeng ka ka kanhun ka bakidon ki marat be yaki syakawai pat kaliang habau la sakma marwai syakata jaka hangta ki kemnya bat ki bam yangi kalong kumta jingai nau blai jingai na ka yeng ka jong blai jingai na ka jingpenem ka jong blai ngen ken mau yaladi soitan u ap yangi ban yo ya ka ban ngut teli ya ka jingem ka jonga bat ka jongi kat nongi sakma nau blai kat nongi la jingai nau blai kat nongi la pet na ka kanhon ka jong blai henrei ka na ka jing ruai sam ka bau nong ruai sam upan kan mau men om penempat ya la ki jong ki breu men om penempat ya ki la la wan shajan jong blai ki don ha ki snem ki blai no ki bam jupoi jinga sengshu la bon snem henrei ka pori bible lawan lampat ya ki syakayeng ka jong blai bat ki yo ban syakriyo blai hadu kini ski ki bam menta bat kapalai ka bau ni nong ruai sab uduai syau blai bat nak banta ki briu rukum ju kadai ka bau duai syapang ka kitien ka jong blai pila ban syam ha ka tu khot ka ba prau ong ya kini ki kentien ngan sasngap kai ka bau blai un kren na ba un kren ya ka jing suk jong ki briu bat e ki riu khoi re ai ba ken om pai pat Sha
kajing biet ong kaktian ke jong play ngin sas ngapat kai ka melakran haswa jong jing long mrau ki breu jong me kim snap melakran ye ki bakin pai shama ki breu kim snap melakran ye ki bakin wan ban pan map na ki pop jong ki breu kim snap melakran ye ki breu bakin le lendet na me ki breu kim snap Nre ong kaktin ke jong blay menta kaladai kapor baki breu kotrai ken snap ya me lada kita ki belale pop ken wan ban pendem ya lari bat ken panma igi pop jongki kita ki bela sakma ken wan bat ken kotrai ban pai ben ya syam bat me bat ken nom sakma shu ken sa snap kotrai ya ga jingkren ke jome ken sa snap kotrai ya ga ktin ka jam not ke jome ken sa snap kotrai ya ga jingkhot ke jong me ong uniu nong ruai sam ki para benget ki para mensim ki ba kordor yela juo sngo ya ke jinga sengalap labun bun sien kat no sien ka ktien ke jong play ke lakta ya ke jingem ke jong e ai ngo yo play ba ka por abo play a yangi ya ke ka ktien ke ba im ke jong don santli ki ai ba pide ban le ke ka ktien ke jong play kabaning kong kalong tu iet ya kani kaktien ke jong play kabaar kalong tu burom ya kani kaktien ke jong play kabalai kalong tu puli ya kani kaktien ke jong play kabasau kalong tu kongu ya ke jing tho ke baran kani kaktien ke jong play bat kabasan kalong im katkum kani kaktien ke jong play kadi katakan kabau blay wat ya ka donot ki breu ki ba it ya ka tin jong blay ki breu ki ba burom ya ka tin jong blay ki breu ki ba puli ya ka tin jong blay ki breu ki ba kongo ya ka tin jong blay bat ki breu ru ki ba im kat kum ka tin jong blay ka promise ka blay ukran hau ni nong ruai sam kalong ken sa snap de try ya ka tin jong me ken sa snap de try ya ka jingkran jong me haba me na thau mai ya ka jingem ka jong ke ki para banghet da ka baburom ki ni kisngi ki bamanta ngi me kisngi jong jing bon kam ka ktien ki jong blay ka yo jaka ne ban kran hangi burom kendiat ya ka wei ki jing shisha kalong ki dana ki long yeng long sam kristan ka jong i ba ka ni ka ktien jong blay ka kalalong trophy ka trophy nga thrai fis ngotho ka bagi jubo aki almari jong ki yeng ka jong i bat mdon ba puli ba kta ya ka bonsngi bon tayo bat pun penai. Bat donru daka baburom haki rempai yang Kristan ke cungi bahkan ika ketien ke jong blay ka kelalong ka magazine ka bersyubu halor ki almari halor ki drol jong ki yang ki jongi bat hangta ka yaisa mdon bapuli ka ketien ke jong blay bat donru daka baburom haki rempai yang Kristan ke cungi bahkan ika ketien ke jong blay ka kelalong ka souvenir ka bangi bu hapo jong ki ben dan ki mit ki kamera syongkai ke cungi bat hangta mdon bapuli ka ketien ke jong blay kanika kaktin ke jong blay habam don ka jing penim kaktin ke jong blay habang imyo ya ka jing itho pau jong blay habang kaktin jong blay kambang shu ka jing im jongi ki kalalong ki trophy ka kalalong ke souvenir ka kalalong ka magazine ka mangibo bat bamdon shu bapule ya ka rika pori bible ka rika pagabiriyo ki syongkop ban puli ka kaktin jong blay ki dona preng jong ki bala ki sausan baje ben step ban puli na mar ki kwa ki tangan ya kaktin ke jong blay mangi ngilong kumlo ken jubab dalade yalade lara kaktien ke jong blay kadang don haki almari klem kta de tayo de banai lara kaktien ke jong blay kalong ka magazine lara kalong ka trophy ki yang kesam ke jongi ngam dei mo bagian duai biang sa sisien trai pen im bianga balai bakaktien jong me kam don jaka ti hanga balai bakaktien jong me kambang ti bangan puli ya ka ngidon kam pat sa sisien bar habang iwan sya ka jing sengru habang iwan sya ka jing syakri yo blai habang iwan sya ka jing mani ka jong blai lagaktien ka jong blai laga jing lap ka jong ya kaktien ka jong blai kayo jaka nem ha ka jing im ka jong e ki para banget laki spasien ke jing sengri bible ka bapilayo smau bat sakat nusien ke jing sengri bible ki bapidang su don kam hadu bapinda pediang ya ke jing penim ka jong Jesus Christ ki para bengai laki spasien ke jing seng yalap ki bapilayo smau
La kalong jong kabalang jing seng samla je seng kan thei. La kalong jong distrik jong presbyteri jong sinat. Kat no spasien ke jing seng yalap ki bangila yo sngau ke bari ke ketien ke jong play. Bat sakat no teli ke jing seng yalap ke bangi dang don kam. Kat adu ngina ong try benim yangi. Kadaya kata ka bangi don kam ya ka jingiem ka jogi lana ka kitien jong ublay ka balat ka bible ka balat ki jing shakri blay ki jongi ani ka snap ka kitien ka jong ublay ka kot ka jing bang kam don ka jing kta ri ka ba don kam kalong ya ka jing kta ka jingiem jongi kumbala jia ka ski pentekas ka kitab ki kam ki apostle kala nong ka ba ar ka khot ka balai khundai te ka ta kitien kala dungak ya ki bat kila ong para kay kabangi day banle baki yo sngowi ka kitien ke jong play kala dung ye kaban sim jong ki ong ka kitien ke jong play habara ya lap ye ki yo petros haga sngi pentecost kata ka kitien jong play kala dungak ye kaban sim jong ki bat lai hajar ki men sim ki bakodor ki wan shi ka cikla ka bamot ki para bangai tegin jubab ya ladi kini ki cingkeli bat ngan ban biang sa sisian sakat no sian ke jinga seng revival ke bapidang snguron kamban yo sngo sakat no sian ke jinga seng lap ke bapidang don kamban yo sngo tat adu bapinda ong try ngapediang ya ka jing penem jong me ki para bangai ni don ha ke jinga seng lap ni don ha ka bakum ka ni ka por ka jinga seng ka bangi kan mau ya ka revival ke jing penem ka jong ublay ya la ke jong ki priong kam dai gani ka jia sengalap ka bangi perlong ye ki wepat ki bampat long kristan andre gani ka jinga sengalap ka ba perlong ye ki breu ki bala tipte yo blay ki bala pediang teng yo blay menshua menta revive us again lane pen thmai pat yangi pen em pat sa sisien yangi bangila ban ithu ya me bangila ban wan sa sisien che jan jong me bangila ban map noi ki pop ki jongi baga jing ruai jongi kan yo bor sa sisien baga jing duai jongi kan yo bor sa sisien revive us again duai sa sisien ya ka ba kom kata ka jing duai haga jing em ka jongi kan mau ka gospel Lukas ka gospel Matius ka lanong ka arpulai ka khot lai penyo ko ong yikini ki kentin jisu layam uyam na kam ka shnong Jerusalem gospel Matius ka lanong ka arpulai ka khot ka lai penyo ka kentin ka jong blay ka ong kumni Jerusalem Jerusalem pa ka ba penyap yakinong yatho lupa pa kabalan temau ya kita bala pa apa kat no sin kabangala kwa ban kedop ya ki khon jong pa kumaga siar ka kedop ya ki khon jong ka hapo ki thap niang phite phimon uyam ya ka shnong Jerusalem uyam ya ka jing bangai jong ki brio uyam ya ka jing donut jong ki brio uyam ya ka jing penksan jong ki brio uyam ya ka jing snowhawk jong ki brio u Jesus ong ngala pa ki prophet pila peniap penban ya ki ngala pa ya ki nong yalap pila lan temau penban ya ki ngalawan manga ban kedop ya pi ya ka taro pi kentaj no barah baki kentaj ya ka jing penem kan mau kajing betar jong play kan lap ya ka shnong Jerusalem wei mau halor jong wei patru don show abo play khot ya ka jing penem ka badai ya ki breu ka long tang ban pendem uji su ya yam na ka benda ki nong pop ki bam tre ban kala ka bamut adu kin ki ski bamanta wat lei tharai bo yam tan na ka shnong Jerusalem wat lei tharai bo yam tan na ki breu ha ka tu ka por reu yam na ka benta jonga uyam na ka benta jong pi larangi ngitip bahadu mentang impat yo ya ka jing penem uyam yangi lapen sngow de ki pastor de ka baburam lapen sngow de ki temen masan lapen sngow de ki nong yalap rei pem pediang ya ka kten ka jong ki sakat no bandang yo sngow pa ki para bangai ya kini ka jan biet to ai bangai yet yelade entenju yelade sim debet akasam ka bisispa lai phokundai nakadkhot arpulai bat arpusau sim debet hadin bola le pop persha yo blay bat ula sakma no blay usyam yelade kumbaulong bat wan hajan jong blay ban duai ya kini ki jing duai de kamen sim ka besngaurit uong ye kini kikentin hakasam ka shispa lai phokundai kat khot arpulai bat arpusau to yet yanga au blai bat to tip ya ka dok nu jonga bat to tenju yanga to tip ru ya ka jing mut jonga
Bat to kmi ladanga don hakalenti ubamman. Bat to yalam yanga hakalenti bam cukut. Kadika jing duai jong ubriu ubakwa ya ka jing kelak bamot. Kadika jing duai ka jong ubriu ka bokwa ban penbek pat ya ka jing dei jong ulam bat ublei. Kadika jing duai ka jong ubriu ubakwa pat sa sisien ya ka jing pendem ka jong ublei. Umla bat yo ilot ya lade. Ukwa bau blay, un introspect yo, ukwa bau blay, un yet yo, uang ko try, yet ya ka ba syapo jonga, try tip ya ka ba syapo jonga, try to tenju lem yanga. Kay kajing baman ka ba don hapo jonga. Yalam pat yanga, penkhot yanga, bangala banyat hakalenti ka ba bam jukut ka jong me. Hakini kiski ka ba mantang. Laki long ki start archaeology, laki long ki way ki start ki juat ki belajar ano. Ki belajar ano. Ki wat ki lost tribe kemut ki briu ki bela ka kanhun ne ka jat briu ki belajar ano. Ki wat ki lost treasure ka ki ong ka bamut ki jingbu jingsat ki berem dor ki belajar ano. Ki wat ki lost city ka kanong ba ka belajar ano. Bat haba ki syam ya kata ka jingja jo kata kanong ba. Haba ki syam ya kata ka jingja jong kata ka jat benriu ka belajar ano ne ka perthai. Haba ki syam ya kitu ki jat merat ki jat sim ki belajar ano na ka ni ka perthai. Ki wat ya ka por na duk meno ki laja. Bat haba ki syam kumta kalong ka jingpen bena ya ka perthai baro. Bakila syam ya kita ki jat benriu ki belajar ano the lost tribe. Kila syam ya kita ki jat sim ki jat merat ki belajar ano. Bat ka perthai ka tip bagi don ki belajar labun hajar senam mensyua. Kawai ka boleh ukwa yang ni. Kalong bang yentip ya lade. Meno ngiraja nau boleh. Kata ka jingyet ya lade. Habang inang ban yet ya lade. Habang inang ban tenju ya lade. Habang inang ban wat ya lade. Ki para bengej bat ki para mensim ki ba koridor ka bangi don ha ka bakum kani ka por. Ni em ha ki ski ki babun kam. Ni em ha ki ski ki bam don por. Nrai sya us em debet ha ka kerdan ka jong u. Ha ka nam ka jong u. Ha ka buram ka jong u. Ha ka jing bon kam ka jong u. Nrai udang don ka por. Ban ong trai. Yet lem yang ha. Ngiyo ne em ya ka bakum ka te ka por. Ban ong ko trai. Yet lem si yang ha. Bat pian syam habaki breu nginang ban yet yela di ni syam baki breu habang nginang ban kmi ya ka syapo jonge kata kadai kabor yang ni san ha ka jinglong mensim ni don kam ya ka jing penem ka jong ublay. Aman ka balang ki jongi kamtam li ka balang presbyterian nado ki jeseng kena hado ki jeseng senat bat presbyteri ka judan ka audit. Kapajule audit sisin sistem bat hakata ko audit report ni jupek ni jukmi ke baro ke jingkiu ke jinghiar ke jingyo bat ke jingroi jing kakam ke jongublai bat hangtangi penlut bon kenta bat ko audit report ke wei ki agenda ki babun kam tam ha ke balang presbyterian ke jongi ri ke wei ke boblai kwa i kalong ka spiritual audit ka bangi audit man kasngi kat nongisan ha ke jingyam ke jongi baru blai. Kan mau lah dak audit report kalong sisin sisnam. Ngi penlut ya ka por jongi kalong ka badai hangta ban syongkop ban pek ban audit ya ka jingkiu ya ka jinghiar ya ka jingroi ya ka jingsan jong ka kam ka jong ublai ukwa yang ngi kalong ka spiritual audit kabang yu audit man kasngi ya ladi ha ka jingidai jongi bat ublai kat no ngila san kat no ngila roi. Ka spiritual audit kabang i audit hadu kani ka klip mat ka bamenta kat no ngila san ha ka jinglong mensim nado bengi mat ya ka revival ne yo ngi hier ka jinga dei jongi ban ublai kwa yanga ya pi bangi yo i da ka baburom kiran ki briu ki balait no na kani ka perthai bar haba ki lait no na kani ka perthai ban lait showroom jingtap jong ka balang kira na pereng jong ki balik no na ka perthai klem da yo i la di ki dei ki ai ki klem yo i la di ki lek no na ka perthai klem da yo ban ma ki pop ki jong ki bela klem yo e ka jing pnesok na yo e ka permission na wei kun jong ka balang mari wai san school i shong ki benta ki shakmat yam bat ithia ka ben ka banin kong e abang ala lek ban kli e ka i ka bala chia kong na ka benta jong pi yam kat tu ka ipor bat ong ya kini kentien ke snguk ya yang ke pastor ngam sngosi ba ipa iklat no na kani ka perthai
ngam sngosi bai pa ilet no na kanika perthai an rei ka bang sngosi kum ka khon kalong bai pa import chimla yo ya ka jing penem ha ka kerteng ka jong jisu wat aduk ka klip mat ka bakhatu yo ngayam ya kata bai import chimla yo ya ka jing penem ngam yam bai yap ngam yam bai klat no Hendra ngayam namar bangatip bai pa jonga haduk ka klimat ka bai klat na ka perthai haduk ka klimat ka bai ring bat penhian mensim khatdo ha ka perthai haduk ka kinta ka ba khatdo har ki minute ki second ki ba khatdo ka jing im jong i impat chimlayo ka jing penem manu balat pancuba haba ka khon ka yam ki bakum kita ka jing yam na ka bantalau jong ku ba kat no tam leu blei jongi ubalawan ban penim yangi ubalawan ban sya alor kading pna lara ki nong pop ki yam klem ke jingkla ka bamut uya yam na ka banta jonga bat jongpi kesam ka balai pusan ka ya thu yangi ya ka jing yam jong nong ruai sam hang tu wong mela tingkai ya ki umat ki jonga ha ka lowers ni ka jong me ko try melatingkai ya ki umat ki jonga hakal lower sni ke jongme kala belong ka umat jonga jing snausi kala belong ka umat bagi do iki ki pa kala ban ulong ka umat ya jing pang jing sitom bamla ban penkia kala belong ka umat ya jing orpat ya long yeng kalong sam bat ka badon kam kalong ka umat jong ka jing kala ka bamot ka bagi nong pop ki wan show blai ban yam ki umat ka kabriu ka nyat ya ki jat ki jong utrai ka bakala penjau haki ki jat ki jong jisu ki mat jong ka jing kelaba mot ki dei kita ki wa bulai unting kai haki da warsni kasnam arjan reu ka kasnam ka bi ki khon jong ka balang ki jau mat akmat jong bulai ringkat bat ka jing yam ringkat bat ka jing ruai ringkat bat ka jing duai haki kemat jong ki don ki umat jong ka jingkala ka pamut don ki umat jong ka jing pentingan bau boleh ulah maaf iki pop jong ki don ki umat jong ka jing kemen baki umat ya ka jing pendem ka jong ublai syai ki ja ki to ki umat hakini kisni ki bamenta kalau ka badai ngiyam na ka benta jong ki wei kalau engkau badai bangiyam ika jing juga nika perthai uji suru uyam haga gospel Yohanes kalau nong dapat hatway kadkhot ka balai pusan kadkhot ka balingkot tam haga bible ko uji sulayam rai tang kawai ka badon kam kalong ni tuan nem ya ka jing penem bat ki umat ka jong ki saki bangi don kam ya ka jing penem ka jong ublai ai bangin yet ya la de ni wan sha ka yeng ka bakentang ka jong ublai ban yo ban kan mau ya kan ikari Bible hatungin lek pai thli biang nang ni shalayeng ni lek sha ka jing khawai bakhot manor sha ka jing khawai judon ki balek sha ka jing khawai la kalong kan no jing khawai ban lek ban shong hang ta bat klem bam klem di wan pai thli ka bakat no tam ya ka jingem ka bakan jaman siam ni wan ki bakum no bat ngin lek pai nang ni shalayeng kiba kumno ublay uyet yakidok not kejongi sya aba ublay unpet yakidok not kejongi sya aba ublay un x-ray yangi sya aba ublay un examine yangi sya aba ublay unpet yakijingim kejongi bar habangi sya kumta ngin roy haga jing san haga jing long mensiam ngin roy haga jing day jingi bat ublay ngin roy haga jing im kristan bat tikna bagin yok mat yaka jing penim ublayin kerku lamba kani ka jinga slok na kaktian ka baim ka jongo blay na ka benda ka burom ka jongo amen tungin ya let show blay na ka jing tuai ko pa jing bab ning la pen sngowi kani kaktian ka baim ka beren bor ka joma deng jong pat lang u joma o blay kaktian ka joma ka bla pet ka kendo era ba ka long ka kendo ka basay so ban sa sayo so o blay posha man ru posha bat ubashis pa sha yarap bangilap ban yo I la dia kum ne ka bagi long ko trai ban ni don kam ya ka jing pen im ka chama ning kong yang ya ki yeng ki sam ka chonge ya ka balang ka chama ya ka ri bat ka chat ben rion hi baro ka wei ka purom nya ai shme ko trai pediang ya kini ki jing tuai kerteng jong jisu ya pan amen
ngai ngu yu blai lama chune ka por ka ba ngi la yo sngo ye ka khobor na tien ka jong blai lengba I pastor pi pathau na ngai skam ba ka khobor kan kersan bor yang I kum gir khot jong ka balang ha ka ba mangiru ngin yet ila ka jong ching em ngi penpau ka jong khublai na ta I pastor pi pathau boleh sibun pastor lama ka khobor ka ba ila pen sngo ha preng jong ni lamba chune ka por pada ngai skam ba ini ka khobor kan kersan ngi kum ka balang hi baru ka wei bat ngi ai khublai ru ye phi o blai unang kersan bor ye phi akamet ke basat ke bakhlan unang kerkhuru ye phi hakam ka jing sekri ke ba fitrai ala ka jong ka pastoriat ke district pada ka presbytery bat khamtam e ya ka ba ma phiru pinangla ya ka ban yalap ka gospel jong Jesus Christ haki por baro jong jing mu jong hi ni pen paru ka jing khublai na kam tai tem san dble wan swet bibala puli bat dwai haka bastang bat kumjuru na kam tabaro ki nong isimantana du inong ilam jingrai inong tem bat yaki samla jong ka senior society ki bala ay ka jingrai kerpang bat kerpang ru na kam ta jong pi baro ki para bangen ki bala pelat ka por ka bangin don sipor ka ka yeng ka bakantang jong bulai ya ka bangin mani ya ka kerteng ka jong ai bangin mi na ka ni ka jingeseng rengkat bat ki jingker ku ka jong bulai ba kalong ka jingkhat ru ku malapan kan mau risket ceri bangin ang don sagoi pat ka jingeseng yalap hakapor nrubo je shibet bat ka jingkhat na ka yang juga balang kalong apin sngo haban pelat ila ka jong apor bat ka ban pinyeweru ya ki bahing ki basam ki lo ki jor ki jong pi ya ka bangin yo sngoru ya khobor nak tin ka jong bulai ya ka ba bulai ula pin khre lang ba sakri jong hakapor nrubo je shibet ngini panwai ni ka jingeseng na ka nambar jerwai ka ba laispa nyepusan ya kisai khum jong ka raibi melap khat da jingit blai napo kilulep ba ijli melak ring da jing isnai atrai jisu ya kane ngamla ban klet jingrai ke balai spa nyepusan bat hadian ke ga jingrai ngan sekerpat I reverend bisi lang da ba in pelat ngi da jingr khu bat penwai Ya kisai kom trong ka rai pi de la ta dai je it play na boy ki live by each leaf me la grain dai je is name twai Jesu twai Jesu ya kaneng amna ban plan twai Jesu twai Jesu ya kaneng amna ban Ba sepa pambantam na uparede my crown marome tento patmilam shall may you try long time try Jesus twai Jesu ya kaneng amna ban let twai Jesu twai Jesu ya kaneng amna ban let Don you de aperte bang don ban na wan ya ngala
Gata long gaspa jonga Gam one jong me Gam one jong me Gata ngakwa ban me Gam one jong me Gam one jong me Gata ngakwa ban me Gen van ngan shakriyami God by jing em God dan sa God God no pa me on ti God koi van le ngam Tang Jong Min, Tang Jong Min, Ban Ya Lam Nga Se, Tang Jong Min, Tang Jong Min, Ban Ya Lam Nga Se, Ngày người em hát xoay bê bốc pa chừng bọc nành Nằm al cái khu bò là cái tiền Và khui cái cho mẹ Là phần sửa anh ấy đâu sắc đi cho mẹ hát xoay pastor pasao Mà bà cái chừng khót như cái lòng Mình hoàn xa mẹ Mà bạn ai hả mẹ cái chừng im chừng bà rô kawai Cứ khui anh ấy lâm ba chừng cái chừng slok kawai kentang Mà cái khu bò cái bông nhớ sngeu Nhà rap như hát xoay kênh rát bì Mình ai tìa là cái chừng em Hãy kì tìa bùn bò cái cho mẹ To ai vi ngai jong try ban prim jing Jesus Christ ka jing ba kam bom jikot ka jong ble ku pa la me ji so ba chem che bo jing sim ba khu ni sar kat la me ka balang ma kirim pe yin Kristan paro ka ngai paro ka dan ka balang lu siap paro kirim ngai ka dan na ka ni ka ri ki jing ba klam satlak pa thai nadum ta si bom jikot amen